Ngi la ïakren ïa une u soh jong u Mynsiem Bakhuid. Ngan ong ïa phi, katba phi nang shah shkor ïa kane ka jinghikai, phi nang sngewbang beit. Phi nang ïohi ïa ka jingkordor jong ki soh. Uei bym i bang ïa ki soh? Phi i bang ïa u dieng ne u soh ne? Ïa u soh. Ngan ong ïa phi, dieng lah ban long kum kiti ki jingai. Inem? Phi don ïa ki jingai. Te ri la khlem mih soh. De. Ngi donkam ïa ki soh. To, ngin ïa bteng ïa ka jinghikai mo. Sngap bha mo, ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ngi la ïakren kane ka taïew kaba la dep ïa u soh uba saw. Ngan ong ïa phi na shisien ban pynïeng ïa kane ka jingkren hangne, ki jingai ki jong u Mynsiem ki donkam palat ba ngin ïoh kum ki bangeit. Hynrei ngi kham ïa beh ïa ki soh u Mynsiem. Ngi kham ïa beh ïa ki soh jong u Mynsiem. Namar ba ki soh ki long kiba donkam haduh katta katta ïa ki bangeit. Namar ki soh ka dei phi sa shisien ki mih na u bangeit. Hynrei ki jingai ki long na u Mynsiem jong U Blei, u ai ïa uwei pa uwei u briew katkum ka mon jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad mynta ngi ïakren ïa u soh uba san. Ngi la dep ïakren ïa u soh uba saw ha ka taïew kaba la dep, ka long u soh uba saw jong u Mynsiem Bakhuid long ka jingshah slem. Haleluya. Ngi donkam ïa ka jingshah slem. Ngan ong ïa phi na shisien, lymda ai bor u Mynsiem jong U Blei, ngim lah ban shah slem. Haba duwai shi snem ar snem, san snem hynriew snem, la ap shuh, thut noh, phet noh na U Blei. Em. Ngi dei ban ïai shah beit. Ap beit na U Blei. Ha kaba ngi ïai ap, ngi ïai duwai, ngi ïai duwai, ngi duwai, ha kawei ka sngi ngin ïoh beit. Ngin ïoh beit. Amen. Ngin ïoh beit. To ngin ïa poi na mynta u soh uba san hangne. Kindness. U soh uba san kaba ngin ïakren hangne ka long u soh jong ka jingleh sbun. Ong bad nga, u soh jong ka jingleh sbun. Soh uba san jong u Mynsiem u dei u soh jong ka jingleh sbun. Ngi la ïakren ïa ki jingai, phi dei ban sngewthuh ba shaphang ki jingai, kito ki khyndai tylli ki dei ki jingai ba na u Mynsiem jong U Blei u ai sha ki bangeit katkum ka mon jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ïoh ngi don hangne, ngi don katne ngut ha kane ka jaka. Ïoh shi u Mynsiem Bakhuid u mon ban ai ïa ki jingai ar ngut, wei ne ar ngut, lai ngut, katkum ka mon jong u Mynsiem jong U Blei. Phi sngewthuh ïa kata? Te hynrei mynta pat ngi ïakren ïa ki soh. Ki soh jong u Mynsiem, ka mut na u Mynsiem ki mih ha ki bangeit. U soh uba san kaba ngi ïakren mynta mut u soh jong ka jingleh sbun. Amen. U Mynsiem u rung hapoh jong ngi bad u pynmih ïa une u soh jong ka jingleh sbun. Phi kham sngewthuh. Haba u Mynsiem jong U Blei u don hapoh jong nga, hapoh jong phi, em, uba mih nangta long u mih u soh jong ka jingleh sbun. Ong jingleh sbun. Haleluya. Kaba mut ka mih ne, mih na u Mynsiem, mih ha kita ki bangeit kiba la pdiang ïa U Trai ha ka jingim. Amen. Paul u batai ïa kine ki nong Galatia shaphang uta u soh jong ka jingleh sbun. Ka jingleh sbun hangne kaba mut ka kren ïa ki ar tylli ki bynta. Nga kwah ba phin sngewthuh, Mynsiem, u soh jong u Mynsiem, shaphang kane ka jingleh sbun u ïeng ar tylli ki bynta. Kawei ka kren ïa ki jingisynei. Soh jong ka jingisynei u mih na ka jingsbun, em? Ha? Phi isynei ïa uno uno ruh phi dei ba phi don ka jingsbun, em? Dei ne em? Te um nyngkong u mih, haba don ka jingsbun, ngi sngewsynei, ngi isynei. Ka wan kumta, dei ne em? Ngi isynei, to thoh u soh jong ka jingisynei, mercy. Bad kaba ar u soh hangne kaba kren shaphang une u soh uba san, ka kren shaphang ka jingmap. Peit ngan ong ïa phi. Haba don ka jingisynei, ka wan sa ka jingmap. Dei ne em? Ban map ïa ki briew barabor ka ïaid shuwa ka jingisynei. Sngewsynei ïa ki khun lane ki bahaïing basem, ïano ïano ki paralok ruh lah bitar bha. Te hynrei hadien katto katne une u Mynsiem jong U Blei, u Mynsiem jong ka jingsbun u wan. Haleluya. Wan u Mynsiem jong ka jingsbun. Pynkylla ïa phi, to ngan map ei noh ïa phi. La trei une u soh. Amen. Nga ngeit phi da sngewthuh. Ynda u trei une u soh jong ka jingleh sbun em, ka wan ka jingisynei, phi sngewsynei noh. Ha wan ka jingsngewsynei, phi klet noh. Phi map noh. Tang ne pule kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei shaphang kine ki bynta. Bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw shaphang ka jingisynei lane ka jingsngewsynei. Phin pule na ka ktien jong U Blei na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5 dkhot kaba 7. Nangta na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 36. To ngan ïa pule na kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por shaphang ka jingtrei jong kane ka, jong une ka jingisynei mo. 5 dkhot kaba 7 kaba ong kumne. Suk kiba isynei naba yn isynei ïa ki. To ba nga suk uba isynei naba yn isynei ïa ki. Amen. Pleng uba suk u dei uba don ïa ka mynsiem jong ka jingisynei. Ong u Jisu, u ai Bible study ki synran ha kano ka por te. Hashwa ban sa sdang ïa ka ministry ban ïaid shakhmat, u ai ka jinghikai ïa ki synran, ïa ki paidbah, ïa ki shaphang kane ka jingsuk kaba shisha. U ong suk uba isynei naba yn isynei pat ïa uta lane ïa kata. Haleluya. Peit ka dang ïa phi. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ka jingïeit bad ka jingisynei. U la isynei ïa ngi. Ngi la dei ban ïap, te dei pat u la isynei ïa ngi. U phah ïa u Jisu Khrist. Bad mynta ngi im, bad mynta ngi khia. Haleluya. Phi tip em ngi long kiba la tim. Hynrei u la wan bujli da u Trai na bneng. U la wan kit ïa ka jingtim, bad u la ai ha ngi ïa ka jingkyrkhu. Te ka dei tang namar ba ka jingisynei ka jong u Trai. Ta ka daw u ong ïa ngi, suk uba isynei naba yn isynei. Phi kynmaw phi da ïaid ha kane ka jingisynei Blei em? Phi da ïaid ha kane ka dohnud Blei em? Ani ka sngewbang ka sngewthiang. Kumba ong ka ktien jong Blei, sngewbang te ban ai kiwei. He? Phi sngewbang ban ïoh ne ban ai ne? Nga dei baroh ar. Tip, haba kiwei ki ai ïa nga, nga pdiang beit bad nga ruh nga ai kiwei. Sngewbang de. Te dei utu ba shu pdiang beit. Katba ai pdiang beit, pdiang beit, ngan ong ïa phi, long kum kata ka duriaw mluh. Balei sa ong ïa ka duriaw mluh Dead Sea mo? Namar balei? Ka duriaw mluh kaba don ha ka Bible te hangtai. Palestine, Palestine hangtai. Ka dei namar katu ka duriaw ong ki nongwad bniah. Ka pdiang ïa kiwei, ani shibun de ba tuid hangtu, ki wah, shibun kiba tuid hangtu, shibun ba ki wah. Ki tuid hangtu rim, ma ka pat de kam ju ai sha kiwei. Wan, nangtai, wan, wan, ri, ka pat de kam ju ai kiwei, ta ka daw ka sa kylla mluh. Ong ki nongwad bniah hana. Um don jingthaw ba im ha ka dei ka duriaw namar balei ka mluh ka duriaw mluh kaba kthang. Peit phi, ïa ki briew kiba khapnap ki ong duriaw mluh. Kiba kwah beit tang ban ïoh na wei, um ju ai sha wei. Ta ka daw, um don jingthaw ba im. Phi kwah jingkyrkhu, haba wan ai. Haleluya. Ai, leh isynei. Katba phi nang leh isynei nang sngewbang. Haleluya. Namar balei ka dei ka dohnud Blei. Amen. Peit u soh uba san jong u Mynsiem Bakhuid. U dei u soh jong ka jingisynei. Ban leh isynei. Ngan ong ïa phi, ban leh isynei kiba duk ong ka Bible long kumba ai kylliang ïa u Blei. Proverb ong, haba phi leh isynei ïa iwei na iba duk long kumba phi ai kylliang ïa u Blei. Phi ai kylliang phi ïa u Blei. He? Phi ai kylliang ïa u Blei. Te lada ngi ai kylliang ïa u Blei, un pynphai u Blei, um nym kheiñ ïa kata kaba phi ai ma phi. Hajar, hajar, hajar shah un ai ïa phi. Haleluya. Namar balei? Ka dei ka dohnud jong ka jingisynei. Phi ju isynei ne em? Phi don em ta mynsiem jingisynei? Da phi ïaid ha ïew, da phi ïaid ha hat, da phi ïaid ha ei ei ka jaka em, da ïohi ïano ïano kiba kham tlot ban ïa phi, phi shrai. Isynei. Teng teng mu samyam. Teng teng sa ong ni kwah leh ïa utu u briew ne ki briew dei ne em. Namar balei ka tuid na shapoh. Teng teng mo da ïohi khun jong ki briew ha surok. Haei ba ïam kumtu. Phin ong kumno. Phi isynei re. Ni isynei ni balei ïam la ïoh mo ïoh sa thngan ïoh mudur man. Thngan la ni kumta te i terjot jot dei ne em. Katu ka dei namar ba ngi don ka dohnud Blei. Ngi ruh khmat jong Blei ngi long kumtu te mynshuwa. Terjot jot. Ta ka daw ngi ïam ngi sngewsynei Blei sngewsynei ïa ngi. Haleluya. Bad u wan ban pynim ïa ngi. Ta ka daw ngi dei ban don ïa ka dei ka dohnud jong ka jingisynei. Ngan ong ïa phi u briew ba la pdiang ïa u Mynsiem jong Blei u don beit kane ka mynsiem jingisynei. Nangta ngan ong ïa phi ynda la wan la ïaid une u soh jong ka jingisynei em kan wan beit kata ka jingmap. Amen. Ka jingmap. Ka jingmap jong ka jingisynei ka dei ka jingmap map duh. Ong ba nga map duh. Um ju khlieh shuh. Te lada ka don ka jingmap doh em lada bakla biang. Ka ïeng biang dei ne em, phi sngewthuh em. Ka jingmap kaba shu map doh kumtu ïa pynbor da ka doh. Phi lah ban map hangtu. Hynrei phi da bakla biang ka ïeng biang ha kawei ka sngi. Dei hok sa leh kumtu. Te hynrei nda map da kane ka jingmap jong ka isynei em. La map te la map da bakla ma kane ruh isynei beit te. Dei ne em. Phi tip U Blei ïa ngi u map ïa ki pop jong ngi, u map tang namar ba, u ong kumno, u shu map la ka map, u map da ka jingisynei. Phi kynmaw ïa ka dei ka kynthei nong Samaria, ka dei ka kynthei kaba klim. Haba la mut dui ïa ka, ka la long ba la rem katu ka briew. Namar ka leh shisha da ka pop. La pynïeng sakhi ïa ka ba ka la leh pop ngi lap te. Katba ka dang leh pop. Ym dei mynnin mynno. Mynta ka dang leh pop ba ngi lap ba ngi kem ïa ka ruh ka dang leh pop. Te me ong kumno. U Jisu u peit ïa ki Pharisi Sadusi. Ani ïa ki ruh isynei. Peit ïa kane ka kong leh ka pluh ka dohnud jong U Trai. Haleluya. La condemn te ïa ka katkum ka aiñ ka hukum ka long. Sa tang ban lynthem maw ïa ka bad ka sa ïap noh. U Jisu u mutdur. Ha jaka ba yn lynthem maw ïa ka, ka bha ba ngan shah ma nga. Ta ka daw u ong ïa kane ka kong. Haei ka dei ka nongmutdur jong pha? Ka ong em. Ta ka daw u Jisu u ong ba khie leit noh. Nga ruh nga khlem pynrem ïa pha. Ka daw ka long namar ba ka shlei kane ka jingïeit. Ka shlei kane ka jingisynei. Ta ka daw ka ministry ka jong U Trai ka dei ka ministry jong ka jingïeit. Jong ka jingisynei. Ta ka daw U Jisu ha kaba u map, u map duh bad um ju khlieh shuh. Dei ne em? Ïa kaba u la map um ju khlieh shuh. Ta ka daw phim dei ban khlieh biang ma phi. Ma phi la dep pan map ïa ki pop jong phi te ki jingbakla ki lad ki lad ïa ki jingim jong phi. Nai leit khlieh shuh. Hadien katto katne snem katto katne por khlieh biang. Jisu map ïa kane ka pop jong nga katto katto khlieh shi khlieh katto. U Blei u la dep map ïa phi. Um dei kum u briew khlieh shi khlieh, khlieh shi khlieh. Em. Ha kaba u la map, u la map ma balei ka trei ka jingisynei. Amen. Tang ïa pule shaphang kane ka jingmap pat. U soh ngi kren shaphang u soh uba san. Phin peit ïa ka ktien ka jong U Trai na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 18 dkhot kaba 21 haduh kaba 22, 18:21 haduh kaba 22, kaba ong kumne. Ynda kumta u la wan u Petros ha u bad u la ong, Ko Trai, katno sien ba u paralok jong nga un leh pop ïa nga bad ba ngan map ïa u? 77 sien? U Jisu u la ong ha u, Ngam ong ha me haduh hynñiew sien hynñiew. Hynñiew sien. Hynrei haduh 70 sien hynñiew. Haleluya. Phi i, kane ka dei ka jingmap kaba shisha. Haba phi don ïa une u soh jong u Mynsiem Bakhuid, sngap hangne, ka don khubor kaba khraw. Haba phi don ïa une u soh jong u Mynsiem em, une u soh jong ka jingsbun, phi map ïa ki briew. Peit ong u Petros hangne, ai jinghikai sha u Jisu ïa kine ki synran. U Petros um don lang ha kata ka por ba u Jisu ai Bible study ïa ki synran. U ong, map ïa ki briew haduh 70 sien. Ki ong kine ki briew, kine kiwei para synran ong ïa u Petros. "Eh Petros, mynnin Jisu ai Bible study ïa ngi shaphang ka jingmap. Me mem don, me leit ei?" Ni u Petros, ni shu bynnud shisha mo. Ngi khlem ïoh wan Bible study te bad u Trai Jisu mynnin. Ong me la duh shibun, ong ka Bible study shaphang kumno, shaphang ka jingmap. Ong map kumno, ong u Jisu map ïa u briew haduh 70 sien. Ong sha, hooid. Ym sngewthikna ne u Petros. Ni dei shisha te. Leit ïa u Jisu leit kylli. Hei Jisu, Kynrad. Lada u paralok jong nga u leh pop ïa nga, katno sien ngan map, 70 sien. Tip hi ne ïohsngew lawei ne u Petros. 70 sien ïohsngew ïa no. Ni kita ki synran, ta ka daw li ong u Jisu leh kum hak ka da. Jisu katno sien ngan map ïa u paralok jong nga. Lada u leh pop ïa nga ke Jisu katno sien ngan map. 70 sien. Jisu ym lap jubab. Jisu mut ong kum ai jinghikai lang ïa kiwei. Petros u ong 70 sien. Khmih beit tang kawei ka liang. Jisu pynkylla. Nga ong ïa me, ym dei tang 70 sien hynñiew, phew sien hynñiew. Pyntam man kham ïoh Bible study ba best palat Petros. Ana, kat kata kata, 490 sien ha ka shi sngi. Don paralok jong phi u leh pop ïa phi kata sien shi sngi. Heh? U leh pop shi sien ruh tang ba u leit mareh ruh lada tang 100 sien ruh. La lap shuwa step da ka sngi, dei ne em? Leh pop kumwei, ei map ïa nga to. Leit biang. Eh, map ïa nga to. Ani. Mutdur ma phi. Kaei ka jingmut kaba u Jisu u ai hangne te. 70 sien hynñiew. Ka mut 490 sien. Hap map. Te Petros. Ani. La shem jingeh da. Don shu briew ba leh pop ka kata kata shi sngi. Kaei ka jingmut kaba u Jisu u kwah ban ai ïa ki ka long ba map man ka por. Ong ba nga map man ka por. Lada u kylla ba mut. Haleluya. Ka jingmut jong kane ka ktien hangne 70 sien hynñiew sien ka mut. Namar ba la tip skhem ba ym don u briew ba lah ban leh pop kata sien ha ka shi sngi. Dei ne em? Te u Jisu u ai ïa kane kaba mut map man ka por lada ki kylla ba mut. Peit ko ki khun jong U Blei. Lada don ba pynmong ïa phi, lada don ba kren sniew ba leh sniew ïa phi, phi kiba kynja mynsiem, haba ki kylla ba mut ong beit map. Wat ong to. Ei map noh ine bakla te phi mynnin ïoh kum kren bakla ïa phi. To. Se to. Mo to to to. To to. Shu ine em briew. Don jingbakla ym da pan map ma. Ka react te. Kata ka jingleh te ka reaction jong utu u briew ba. Tu ba pan map ine, ei map ine bakla. To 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 to. Tip map shisha tu briew. Nga ong ïa phi tu ba pan map tu la lait ho. Tu ba. U ba pdiang de um khuid dohnud. Ta ka daw ngi donkam ban map shisha. Phi ki khun jong U Blei. Phi wan Bible study hangne phi ïoh na ki jinghikai. Amen. Kloi ban pan map. Wat lada phim dei leh ma phi ruh pan map noh ma phi. Kloi ba ban ïasuk. He? Phi lah ma leh mynta? Lah ne em? Phi khlem leh ma phi leh kiwei te hynrei pat de la don thma mynta. He? Te ban ong ni map nga la bakla phi shim bakla. Nga ong ïa phi lada don da ka dei ki suk ong. Ei map ei. Map da ei. Map da ong nga bakla. Ei map ei ka dei ka kam. Ka Baibl ka ong lada phin leh kumta long kumba kynton ranga ding katu khlieh. Haleluya. Ka jinghikai ka Baibl ka long mar khongpong te. Mar U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don ka dohnud jong ka jingmap. Nda phi leh kumta em, utu u briew uba leh hi, namar u briew bym pat kylla ba mut uba sarong em um ju pyndem. Kwah beit ba kiwei ki pyndem, dei ne em? Ta ka daw pyndem phi uba kynja mynsiem, katba phi nang pyndem phi nang trei nangne. Haleluya. Bad ba phi trei nangne, shibit da miet um ïoh thiah shuh ruh shibit. Lashai dang step, ei bakla ma nga, ei map ni, shi shi mo. Trei beit. Ta ka daw lada phi kwah ban pynbha leh kumta. Haleluya. Haleluya. Da kaba phi leh kumta, kan don ka jingtrei. Ngan ong ïa phi utu Barabbas ba nga la ïathuh khana shisien. Ha ka por kaba u insult ïa u Jisu, u Jisu u isynei ïa u. Ka jingbymthie ka jong u Jisu, u leit ha ïing u khlem ïohthiah baroh shi miet. Bad lashai dang step u la wan ha ki kjat jong u Trai. Haleluya. Namar balei? Ka trei kato. Lada phi ïa pynphai noh baroh arngut la lynga. Dei ne em? Ta ka daw kane ka dei ka jingmap kaba shisha, kaba man ka por map. Kiba la don soh u Mynsiem jong U Blei. Ym dei ban ïa kynad, phi da kynad em ka wit ïa phi te. Dei ne em? Ka wit bha ïa phi da duwai ruh. Kum ka kynroh heh ka don hangne. Trai Jisu isynei ïa nga. Ni Soitan hangne. Eh de, mynnin ne pat map te tu. Dei ne em? Phi long practical bha kane. Te phi bakla ktien kaei kaei tu em, da phi map. Phi duwai ma phi kane ka ïeng ne. Shu lehraiñ man, shu ram rikhi man de, da duwai. Dei ne em? Namar balei? Soitan u ap beit hangno phi bakla nangta u trei. Te da ong map, lada ym trei, ym trei, phi pyndep ïa la ka jong ka duty. Phi suk. Haleluya. Ta ka daw haba phi don soh jong u Mynsiem em. Ta ka daw sa ong ïa phi ki kham kordor palat ki soh. Haba phi don ïa ki soh jong u Mynsiem em, haba phi don ïa u soh jong ka jingsbun. Ani trei beit ban, trei beit ïa kaba bha u soh jong ka jingthaw ka lap ban pynbha beit. Soh jong ka jingsbun. Haleluya. La slem ngan neh hangne. Ngin leit sha u soh ba hynriew. Haleluya. Soh ba hynriew kaba ngin ïakren hangne. Soh ba hynriew ka long. Ka kren ïa u soh ba hynriew, u dei u soh jong ka jingleh bha. Te ngan ïa pule kane ka ktien ka jong u Trai. Soh ba hynriew u dei u soh jong ka jingbha. The goodness. Ngan ong ïa phi, une u soh jong ka jingbha lei u kham bang shuh shuh. Soh jong u Mynsiem une, peit shane. U soh jong u Mynsiem une. Soh jong ka jingbha, ong ka jingbha. Phi lah ban leh bha? He? Phi lah ban leh bha hi? Phi da pyrshang. Katno katno sien ruh phin ym bha hi. Dei ne em? Hato pyrshang? Phi da pyrshang kano kano ka tiar ban thaw. Kong ban thaw ma bha, ma janai bha. Phi da peit ka kham sniew kata kaba phi pyrkhat ma phi, dei ne em? Phi da thoh la thoh, phi da leh la leh, phi da shna la ka shna, ka bha. Ka pynpaw ba phim don jinglah ei ei da lade. Haleluya. Ngim don jinglah. Ka long kumne kein. Teng teng mynstep phi la duwai. Trai ïarap ïa nga ba ngan ym kren, ngan ym bam, ngan ym leh kano kano, nga da im khuid, nga da im hok, nga da shakri ïa u Trai. Mane ni baroh shi step la ïoh jingpynsleh, dei ne em? Ni shong dei kamra la ïoh jingpynsleh bha. Ni la shu bang la um ïa u Mynsiem dei. Sam ïa kano padak sam. Ni phi leit shano to, balei kyrkhu ïa phi. Dei ne em? To, por la ïaid, la leit. Dih sha la ïaid, la khreh la khrum tu. Shuwa ban mih na ïing 9 baje, 10 baje la da. Tok. Eh, kumno tu. Khlem sngewthuh la bakla, khyndiat tok. Soitan ong. Mynne te la holy kein. Dei la khuid la sada te ka dohnud. Haba la kang ha U Blei. Dei ne em? To, mynta la bakla, shuwa ban mih na ïing la bakla khyndiat la tok. Phi khlem sngewthuh. Te phim ïaid ïa u Mynsiem phi khlem sngewthuh. La tok Soitan la rikhi. La bud beit namar balei? Mynne mynstep phi la duwai. Trai ïarap ïa nga, ïalam ïa nga, Trai, kane ka sngi baroh kawei ba ngan im bha, ngan leh bha beit. Ngan ym leh pop shuh, ngan ym bam shuh, kren shuh, ngan ym rikhi shuh ïano ïano ruh ha kane ka sngi. Ni la ïaid. Eh, la shu bang bha te phi dohnud la um ka Mynsiem, dei ne em? Ta, shibit shiteng sngi. Ïathuh khana. Mo ha jaka train ha school ne haei haei ha lynti lynkin. Ïa ha kali kan shong kali. Teng teng ïathuh khana. Soitan um da phah khnang de. Mano mano ïathuh khana ïa kaei kaei kumto shibit la. La rikhi de. What? Mynsiem U Blei. Mynne mynstep ïa ym no. La ju. Dei ne em? Ni, Trai Jisu map ïa nga. Ni, Jisu map ïa nga. Marwei marwei te. Ni, Jisu Mynsiem Bakhuid map ïa nga. Ta. Soitan la ar tylli em la ïoh. La mak ar tylli. Shibit ta. La shuwa la step ka sngi tu. Ngi la nang subang, la nang subang, la nang step. Hashwa ban step ka sngi. Tlok. Mynne phi leit haei mynne? Em, ngam leit haei haei. Te ka ïohi phi dukan sha. Oh, hooid king, nga dih sha mynne te. Soitan. Katno sien? Lai sien. Wan na ïing shibit. Ï, shisien ngap shisien. Ka pynpaw ba phim lah leh da lade. Dei ne em? Phi kwah ban im holy katno katno ruh phin ym lah, da lade wat nai pyrshang. Phin ym lah. Jrem kai de. Long kumba phi leh drama ba soitan. Nga ong ïa phi kaba suk palat ka long lada phin don ïa une u soh em. Mynstep shu ong. Nai batai ong Trai ngam leh pop shuh, phim leh shuh ba phi la kylla ba mut te. Dei ne em? Shu ong beit Trai nga aiti sha me ka shkor, thylliej ki kti ki kjat. Baroh nga aiti me ngam don jingtip ei ïa lade. Ïaid. Hai ka dei ka sngi. Mynsiem Bakhuid leh. Pynïaid ïa phi na pdeng. Haleluya. Baroh. Kite ki mut ban attack ïa phi kin ym don ba balei phi ong nga aiti ha U Trai. Amen. Haleluya. Namar balei phi la aiti ha U Trai. Hynrei da phi leh da ka bor lade ngan ym peit shuh ïano ïano. Shibit tlak. Lada peit. Namar balei? Soitan de. U tip beit ïa ka weak point jong phi, ïa ba phi don. U ñion beit nangta. Namar ba phi ïaleh phi dang phim sngewthuh. Teng teng ha ki khmat, shkor, thylliej. Ha ki jingsma. Jingsma ruh jong ngi pynshoi ho. Ngi pat da shah jingit lei ne. Ani para marjan e shet jingbam shiang. O, ka ban duwai pli Baibl la. Mudung la ka doh sniang. Sngewthuh beit. Oh, ban shet tung rymbai lei te la. Kut. Hap ong ni Jisu pynkut noh Baibl kan dei ka jingduwai fasting. Smain. Eh? Shibun. Te ka daw hap ïa aiti U Trai. Phi ym leh namar jong phi. Amen. Balei ba nga ong ïa kane nga la mad ïa lade. Te ka daw kaei kaei kaba nga hikai ka Bible study, ka jinghikai, ka jingïalap jong nga. Nga la mad ïa lade. Te ka daw haduh kawei ka sngi nga ong Trai ngam don jingtip ei ei shuh. Shaphang ïa lade nga shu aiti lut baroh khoit. Men ïoh o pleng suk tu. Amen. Khlem don jingrem ei ei rem. Haleluya. Ha kawei ka sngi nga aiti kumta nga ïa kum bakla. Nga ong Trai tip ma me. Namar balei? Nga ong nga la aiti ha me de. Hynrei nga bakla tip ma me. Ka suk mynsiem. Namar balei? Mynstep nga la aiti ha me. Nga khlem leh khnang. Kum bakla. Ho, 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 ïoh kin, ïoh ïa kohnguh lang ïa ka bym dei. Ni ka pang ni ka mynsiem. Phi dei mynjur ïa ka bym dei em? Haba la don soh. Pang. Hynrei ynda phi wan ha ïing ma phi la ong nga la aiti ha U Trai em. Trai shim jingkitkhlieh. Haleluya. Dei na kane ka daw, kane ka jingbha kaba mut. U soh jong ka jingbha hangne ka mut. Wat lap beit kumno ban leh bha ïa kiwei. Haleluya. Soh jong ka jingbha hangne ka mut. Ban wat kabu ka lap. Kumno ba ngan leh bha ïa kiwei. Amen. Peit na ka ktien ka jong U Trai kaba ngin ïa pule ha kane ka por. Lynnong kaba 6 Galatia, nga ong lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 2. Ka dkhot kaba 2, kaba 9 bad kaba 10 nga mut ban ong kumta. To ngin pule ïa ka ktien jong U Trai kaba ong. To ïa kit phi ïa ka jingkit paralok hi, te kumta phin ïoh pyndep ïa ka hukum U Khrist. Ka dkhot kaba 9. Te ha kaba leh babha wat ai ba ngin man thait shuh. Namar ha ka ïa ba biang ngin ïoh ot lada ngim duh bor noh. Dkhot ba 10. Kumta te katba ngi ïoh ka lad ba bit, to ngin ïatrei minot ïa kaba bha ha ki briew baroh. Hynrei khamtam ha kita kiba na ka kur ka jingngeit. Haleluya. Nga ong ïa phi, une u soh uba hynriew jong Mynsiem Bakhuid, u wad beit ban leh bha. Wad beit ban leh bha. Kane ka jia beit ïa ki bangeit kiba la shakri U Trai. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kane. Lada phim sngewthuh lut mynne phi sa sngewthuh. Briew ba la kylla ba mut u kwah beit ba kiwei ruh kin ïoh im lang. Dei ne em? He? Phi kwah beit ba kiwei ruh kin ïoh im, kin ïoh khiah, kin shem ïa U Trai. Ta ka daw u Paul hangne u ong ha kaba leh babha to ai ba ngin ym man thait shuh. Ka mut wad beit ka lad. Opportunity. Amen. Ka kabu ban ïoh, ban ïalap ïa u Jisu, ban ïathuh ïa u Jisu. Sha kiwei ba kiwei ruh kin ïoh im, kin ïoh tip ïa ka jingshisha. Une u dei u soh uba hynriew jong u Mynsiem jong U Blei ba u ai sha ki bangeit. Une u dei uba mih na ngi mo, kynmaw bha, mih na ngi. Phi da leit hangno hangno phi kwah beit ban pynbha lang ïa kiwei. Lada phi i ka kynrum kynram phi kwah ban pynbha ïa kiwei. Ka daw ka long namar phi don ïa u soh. Dei na kane ka daw u Paul u ong kumne. Te ha kaba leh babha wat ai ma ngin man thait shuh namar ha ka ïa ba biang ngin ïoh lada ngim duh bor noh. Ka dkhot kaba 13 ka ong kumne, te katba ngi ïoh ka lad kaba bit, to ngin trei minot ïa kaba bha ha ki briew baroh. Katba ïoh ka lad. Teng teng U Blei, teng teng phi duwai na ïing mo. Trai pynïakynduh ïa nga ïa uta, ïa uta ba ngan ïoh meh slok na U Jisu. Blei pynïakynduh beit ïa phi. Ne em. Kynmaw duh nga por ba nga sdang, mut ban sdang ban ïalap mynshuwa nga dei u nongïalam jingrwai, nga sdang beit tang ban rwai ban tem. Hadien nga kwah noh ban ïalap ïa U Jisu mar balei katba nang jan jong U Blei ka don ka jingtrei jong U Blei kwah ïa slok briew. Kiwei ong ïa slok briew ong ni nga duwai duwai ong Trai pynïakynduh ïa nga u briew ba ngan ïa slok. Ha kawei ka sngi pynïakynduh ïa nga ïa u pastor. Ni la. La ta phi sa ai pastor. Oh sa anta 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 anta. La mut slok. Ni mut slok ni wan Soitan. Ni ka dei pastor slok ni. Nga dang kham khynnah da ka por. Ni ong Soitan de. To wi mynsiem. Mara ong to wi mynsiem. Mynne mi ong. Ha kata ka por nga shong kali ba ngi leit jingleit. Ta la ïakren. Mar ba shong tang la ong. Dei ne, to mynsiem slok noh, kren noh, kren shaphang U Jisu. Kren shaphang ka jingïeit jong U Jisu. La mut kren. La sdang la nangne nangtai, nangne nangtai, la kylli, anta ter ter. Ni to mynsiem la subang. Mut la mut poi ba dei slok, Soitan. Chi chi, khynnah ruh pastor te. Ong da dei Soitan. Ni mlai. La ong eh, ka dei. Dei ne dei. Hiar noh. La poi noh hiar noh. Mar ba hiar ong Mynsiem Bakhuid Blei. Mynne me step me pan, ring la ai, me khlem treh. Ong pastor ruh tu. Pastor ma kane u donkam jingkhiah. Mar ha kata ka sngi u leit wad dawai phi. Ha ka jingshisha nga la dei mut ong, to ngin ngeit U Jisu ngin ïa duwai ngin ïoh khiah. Ri pat dei nga pyllait. Wan shu ka mynsiem peit. Ka shait long beit ïa phi wei pa wei hato. Pan mynstep kaba ong ïa phi mynne. Pynïakynduh beit ïa phi. Ka shong ra phi phi nud ne em. Ha? Ka Baibl ong katba ïoh, haba ïoh ïa ka lad kaba biang. Leh beit. Amen. Haba phi leh ym dei ma phi. Blei u trei. Bad phin da wan suk. Haleluya. Ha kawei ka sngi pan biang. Ha kata ka sngi ruh nga leit jingleit. Phi tip, nga shong hadien ka sumo. Tai longkmie shong hane ka seat pdeng. Phi tip, shiteng lynti. Tai khyllung ka jingïam, shu ïam. Kata ka jingïam, shu ïam, mih sep mih sar. Tang driver kita paidbah hata ka sumo ki ong, ni la ïu ni khun, ni la ïu ni khun. Kata ka kmie ka la ïa ïam lang kata u khun. Um lang shuh. Hana, ki don kita ki briew mynta, ni ne te la. Leh, la sit buit ki ong mo. Taba bam kwai, oh, kong ta na ka shon nga. Ba. Cross ne ini hana, ta shon ne hana ba. Ai ksuid hana. Oh, ta sa ka kpop brit, cross. Hatu din ba nga. Dik, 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 dik. Kane mynsiem la khih te. Bata mynsiem u kut ne. Nga la ai me, leh noh ne kali. Dik, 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 dik. La mut sdang, mut sdang ruh. Nut. Dik, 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 dik. La tit bha ne. Oh, double kick ne. Ani, ïa hiar jipang ta ruh. Long. Hap kiew beit. Ani la ïam ja. Hangta phi tip. Mih sep. Nga da mih sep shisha nga ong. To ngi duwai kyrteng U Jisu. U dik, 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 dik. Em dei shu ta double kick la. Four five kick man. Dik, dik, dik. U di ka trei hangne. Haleluya. Mar ïa ta ki rangbah. Ïa kali ruh. Rei, ka la trei hangne. Ita i kong i la jaw ummat. I pynshah ita i khun. Hangta, nga duwai nga buh kti. Duwai da ka jingïeit la khñiuh te la dei ruh. Duwai da ka jingïeit. Mar ba duwai ïoh thiah ta u khun. Phi tip kaei kaba jia? Dang jngai dang mar shiteng haduh ban na poi station ban hiar ym don shuh uwei uba khih. La shu shong beit kumne. Pleng ka jingduwai ka pynsngap jar, Soitan ym khih ïa tu ka jaka. Kita ba ong nga kali ruh duwai. Rangbah ngi ta. Ringa ber dik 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 dik. U. Hangta nga la shu shong beit nga ruh. Haduh dut te la u Trai ngi. U Trai. Kata ka kmie la shu jar. Imat u khun u ïoh thiah noh jar hangta. Shibit la hiar kali. Wan kum duk. Oi, shu bun ba ni di ma phi ba duwai. Ni shu bun. Ni la lehraiñ da ban peit ki briew ha station ba hiar te. Ni la wan ïam da i kong i wan ïam sngewnguh. Haleluya. Nga ngeit ma phi ba phi la shakri U Trai mih beit ni soh. Amen. Ta ka daw katba ïoh ka lad leh. Ym dei tang hangne la bun sien bad kong i bang ruh shisien la jia. Shong ha kali kata. Haleluya. Nga la bun sien nga mad ïa kine ha kaba ngi duwai U Blei u ai beit. Ym dei ba ai ïa phi kynnoh kan shrot paidbah public beit. Mar U Blei jong ngi dei Blei shisha. Haleluya. Un ym ai ïa phi ti kyndong marwei. Eh, ta leh no. Ba phi pan. Blei paidbah ba ñiuh. Lem no. Haleluya. Ka dang experience. Haleluya. Pat don Trai to. Phi sa mad ïa kine. Ba phi duwai U Blei u ai. Ym dei ba phi pan kai, phi pan U Blei, U Blei u ai beit. Amen. Ta ka daw hangne. Haba phi don ïa une u soh jong ka jingbha, wat beit ka lad kumno ban leh bha. Kumno ban ïathuh ïa ka jingbha ka jong U Blei. Haleluya. Ha kawei ka sngi kaba nga sdang ka jingïalap jong nga, nga kynmaw ngam pat nang kren ïa ka ktien jong U Blei. Nga shu ïathuh ïa ka jingbha ka jong U Blei. Tip ki i myllung ïa nga ba dang rit ni, ki ktah ruh ngam tip, ki la shu ïa peit beit. Ha kata ka por nga kynmaw ngi ïeng ïa i miej iba heh hangtu khmat hangtu, nga dang katni Trai. Ki ïa peit ïa nga. Ha kata ka por ki ïa ïoh mynsiem, ki ïa kylla ba mut kita ki briew. Nyngkong nga dang mut ki ïam isynei ba nga nang khynnah Trai. Hynrei pat em, trei mynsiem jong U Blei. Haba ngi kren ïa ka jingbha ka jong U Blei. Haleluya. Haba phi don ïa u soh em, u trei beit, u mih beit u soh. Amen. Ta ka daw, haba phi la duwai, kren beit. Amen. Kren beit. Tang ba nai bat kein la daw phet bat. Shu buh mynta ne. Phi la duwai Trai, pynkynduh ïa nga nu ma nga syllok. Ai me lade ni hynmen ni para jong phi. Ni ni ïano ïano. To pdiang na U Trai. Pu, pdiang, pdiang, pdiang U Trai. Eh, pdiang na U Trai. Nai leh kumta. Ba ong kumta pyllait. Nga la pyndep trei Trai. Iti shi kyntien jong phi phi tip i la trei beit i. I da leit ïa paikhana. Kylla ba mut. Ong kylla ba mut. Nga dang pop shi nga. Mynsiem Bakhuid ong. Katu, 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 ka pop jong pha hap kylla. Ani sha du. Phi tip ïa ka jingshisha. Ta ka daw de ong ba donkam kwah kren jrong, donkam. Haba phi kren da ka jingngeit tang shi kyntien Blei u trei. Un express hangtu shibun.